Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la tuid sha Sohra na kylleng ki jaka ban leit on thang ïa u samla Lorshai Hynñiewta, uba la khlad noh ha ka 28 tarik u bnai Rymphang mynta u snem 2020. Ha ka jingshah thombor ha ki bar jylla kaba la jia ha ka shnong Ichamati. Ka jingleh burom khatduh ïa u Bah Lorshai ka la sdang ha ka por 11 baje mynstep ha ïing sah jong u kaba don hapoh Pynshad Khurai Sohra. Ha kane ka jingleh burom, ka Sohra Shillong Sumo Association ryngkat ka Seng Khasi Students Union ki la tap da ka lama jong ka seng kum ka dak ka jingburom khatduh ïa u dkhot ba shitrhem jong kine ki artylli ki seng. Na ka shnong Pynshad Khurai la kit ïa ka met ïap jong u Bah Lorshai Hynñiewta sha ïing kmie jong u kaba don ha Khlieh Shnong Sohra. Hangne la ïohi ïa ki paid nongshong shnong jong ka Khlieh Shnong kiba la ap lypa khrui ha ïew Sohra naduh ki hep ki barit haduh ki tymmen ki kro ban pdiang burom ïa ka met ïap jong u Bah Lorshai Hynñiewta. Ka la don ruh ka jingïam briew naduh Pynshad Khurai haduh Khlieh Shnong tad haduh ban da poi sha Lum Jingthang. Na ka ïing kmie jong une u samla la pynkit ïa ka met ïap jong u da ka kali shaduh u Lum Jingthang. Haba la dep ban pynbit pynbiang baroh ïa ki jingdonkam na ka bynta ban thang, la khot ïa u khun shynrang marwei jong u ban ai ding nyngkong eh. Katba dang thang ïa ka met jong u Bah Lorshai Hynñiewta, ki paidbah byllieng kiba don da ki hajar ngut ki dang ïalum khrui ha kane ka jaka. Longïing ka jong ngi, ba ki khun kin kylla khunswet, ka lok kan kylla long ka briew kaban duh noh ïa u lok tang ha ka shiteng ka rta. Ki khun ki donkam ban ong, papa, nga donkam ka copy, papa, nga ba ïong khlieh, papa, nga suk poh. Shaei mynta kin phai? U paralok uba jan tam ha ka longïing u dei u lok bad u kpa bad ka lok. Ngi sngewthuh shai ïa kata. Ka kmie ka lok bapli, shaei kan leit wad? Nga sngew ka par ñiangkhriat ka met ka jong nga haba nga sngew kum kine ki jingjia ki jia ha kane ka ïing. Shano ka lok kan leit ud? Shano ka lok kan ïathuh ïa ka jingeh kaba ïakynduh, kaba kan ym lah ban sei hangno hangno ruh? Shano kan phai? Nga sngew ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin jubab ïa kata. Bad nga kwah ruh ban ong nit, ban kyrpad ïa ki nongmihkhmat, ban kyrpad ïa ki nongsynshar, ban kyrpad ïa ki nongsynshar shnong, synshar hima, bad ban buh ruh ka jingkylli, balei ka wan jia? Ngin hap ban ai ka jubab. Ym dei ka ïing kaban mad ka jingeh kaban jubab. Ma ngi kum ka jaitbynriew, ma ngi ki nongsynshar shnong synshar thaw, balei ka long kata ka Ichamati? Balei katto ngi dap? Balei katto ki nud ban leh? Hato ki wan naei? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi kwah ban kylli kane ka por. Bad mano ban jubab ïa kata? Kynthah nyrsa ko ki paidbah, ïa ki nongpeit nongsumar, kiba peit ïa ka jaka ka puta, naei ka mih, ïa ki briew kiba kdup ïa kum kine ki riew thrang snam ban shim ïa ka jingim jong u samla rangbah u Barit Hynñiewta, ban shim noh ïa ka jingim ka jong ki. Nga sngew ba ngin kynthah nyrsa ïa ki ruh kumjuh, ba kum kane ka jingjia kam dei shuh ban jia ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hangno hangno ruh, horkit hordang, ngim donkam lang kñia ha ka ri la jong da lei lei ruh em. Ngi dei ki trai shnong, ki trai muluk, ka dei ka hok ka jong ngi kaba U Blei u la ai ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngew ba long ngi ban ym kren pynjrong, hynrei tang kawei nga kwah ban ong ba kum ki paidbah bad kum ka jaitbynriew baroh kawei, wat klet ïa ka ïing ka jong u Barit. Wat klet ïa ka jingshah shitom jong kane ka ïing kaba la kthang, kaba la pait ka dohnud ha ka ïa kaba ym pat dei por. La knieh ïa ka jingim kynthei ka jong u, la shim noh ïa ka jingim ka jong u. Nga kyntait war namar katkum kata kam pat dei ka por. Ka dang dei ka por ban peit ïa ki khun ki kti, ban don ryngkat bad i lok i khun kumta ter ter. Ngi baroh kawei ngi ïap da ka jingsngewsih kaba kthang ba ngim shym lah ban pdiang haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ngi sngewthuh ha jingim jong ngi kum ki briew, haba ngi wan sha ka sla jong pyrthei, U Blei u la buh beit buh ryntih ïa uwei pa uwei ba ngi hap ban leit noh na ka sla jong pyrthei. Hynrei nga shim pat ba ka janmiet jong ka 28 tarik jong u bnai Rymphang ka dei ka jingkhat jubor jong ki nongshun ïa une u samla ba ïatynrong ïa kajuh ka lyngkor na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. U long u samla ba shim khia Wat pdeng ka lyngkor ba la kit ïa ka ïing ka sem ryngkat ki khun ki kti. Hynrei ha man ki jingïalang, ha man ki kam ba KSU ka ïaid shakhmat, nga ju ïohi barabor u dei u samla ba mih shakhmat tam. Ki ummat ki la jaw, ka snam ka la tuid. Hynrei ym don kano kano ka jingïaseng kaba lah ban ñiah ïa kum kita. Hynrei kum ka seng ryngkat bad paralok ki samla jong jaitbynriew, ngin ñiah ïa kita ha madan jong jingïakhun ban pynneh ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Jingkynthoh, jingpharep ha kine ki sngi ki mih haba ïadei bad katu ka sngi jong ka 28 tarik. Hynrei nga don ha syndah kato jingjia ha shuwa ba kan jia. Ngim shym la poi pyrkhat bad kiba bun ki dkhot ki la pyndep la jong ki kam ka jam, ki la dang wan phai noh sha ïing ki sem. Hynrei ngim shym la khmih lynti, ngi ba don shadien ba kan jia kum katu ka jingjia. Ka dei ka jingjia kaba ngim shym la khmih lynti satia. Hynrei kiba kynthoh, kiba kynnoh, ai kynnoh kynnoh. Hynrei tang kawei nga sngewbha ban ong, ba da jrong un bishar ïa ki baroh. Ngi ki briew ngin ym lah ban sait khuid ïa kano kano ka kam. Hynrei ba na jrong un bishar. Bad nga ngeit skhem ba lyngba kane ka jingjia ka dei ka jingduh kaba khraw ïa ka seng baroh kawei, ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ki lok ki khun, ka kur ka jait, jingduh kaba khraw ïa ka thaiñ Sohra baroh kawei. Hynrei tang kawei nga ngeit, u leit na ka sla jong pyrthei, um shym la leit kum uno uno u briew ba leh ïa uno kam bymman. Hynrei u leit na ka sla jong pyrthei na bynta ban pynim, ban pynneh ïa ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Kine kiei kiei baroh ki jia long ha ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ngi ngeit skhem ba kane ka pateng, paradoh parasnam ha kylleng jong Ri Hynñiewtrep kin puson, kin pyrkhat balei ka jia kumne ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hato ka dei ka daw na shawei ne ka dei ka daw na la rympei? Ko ki para ri ba ïalum lang ha kum kane ka jaka, ngin ym don kyntien da kumwei pat ban kren. Hynrei tang kawei, U Blei un nang pyntngen khamtam ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ki kurim, ki kmie, ka kur ka jait, kyrpang ruh ïa baroh ki dkhot jong ka seng kiba la sngewsih thang ha ki sngi kiba la jia kum kine ki jingjia. Ka KSU ngin ym kular da kumwei pat. Hynrei ngin ïa don ha syndah jong ka ïing ka sem ban peit lang katba lah katba ïai ïa ki khun ki kti jong u samla Lorshai. Namar ngi sngewthuh ba ka dei ka jingkynduh, ka dei jingduh kaba ngim lah ban pdiang bad ngim shym la poi pyrkhat lei ruh em. Ko kiba ha ïing ha sem, kur ka jait, U Blei na jrong un nang pyntngen bad nga ngeit skhem ba kan nang lah ïa ka ban sei ïa kum kine ki samla ban mih shakhmat ban tynrong ïa ka khia ka shon ha ka ïing ka sem, ka imlang sahlang ha ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Tang ïa wa ko ki para ri, khamtam ki samla jong ka seng bad ki jong baroh ki seng kiba ju don ha syndah. Ngin ym don jubab da kumwei pat, hynrei ka ïa kan sa batai. Namar ka jingleit jong une u samla ha ka snieh jong pyrthei, ka snam kan ud bad ki ummat kum nga kren ne, yn ym don ba lah ban ñiad. Hynrei ha madan kan dei ka jingñiad bad kan dei ka jubab ïa ka jingduh noh ïa une u samla. Tang kine ki kyntien ba khyndiat. Khublei shibun. Ki janmiet kaba ngim lah khlem ban sdang ïa ka jingjia ummat. Ha ka por ba don ha ïing nga la ïoh ka jingtip ban ong kaba la batai ba ka la don ka jingïakulmar hapoh Smiti. Hynrei nga khlem poi pyrkhat pat ban ong ba ka don ka jingduh noh jong ki khun ki hajar jong ka thaiñ Sohra kaban duh noh ïa uwei pat u dap shynrang, u khun shynrang ka kmie, u shynrang mynsiem. Kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Ka 28 tarik, ka sngi kaba u Lorshai Hynñiewta u leit noh na ka pyrthei, ka dei ka sngi ba ngim lah ban pdiang kita ki jingïap. Ngim lah ban pdiang ki jingïap kat haduh kane ka khyllipmat mynta. Sngew kein Kynrad, sngap kein Kynrad, sngew kein mei, sngew kein Blei. Ma phi kein Kynrad ba la pynjanai, ba la aiti lut ha i mei ïa u bei bynriew, i pa thaw lang bynriew. I mei long kur, i mei long jait. I mei ïa u bei ba ïeit jong ka mei long kur, i mei Hynñiewta. Katba i mei ba ïeit, katba i mei ba thiang, i pa Thawlang ba ïeit, i pa Thawlang ba thiang. I mei ba ïeit i la kit ïa la ka jong ka seng pun, ïa la ka jong ka seng kieng, ha ka kop siar ka kop rupa, ka shadem ka lyngien kaba ïeit i mei. Te kumta, katba dang mih ki step bad ki wan ki sngi, ki wan ki miet, ki hat, ki taïew bad ki wan ki bnai. Haba la wan ka shi bnai, i mei i la kit ar tylli ki bnai, lai tylli, saw tylli ki bnai, san tylli, hynriew, hynñiew, haduh phra. Haba la wan u khyndai, u nai khyndai, u nai 10, 11, ka jutang kaba im, ka niam kaba im, ka nguh Blei, ka kyrpad Blei, da pynsngew ha khmat u khaw eh khaw shai, ha ka um khuid um sngur, bad da kyrpad ïa ki blei ba thaw, ïa ki blei ba pynbiang, ba ynda la pura la ka sngi ka ïa, to pynkhasuk, to pynkhaba. I mei ba ïeit, haba la biang ka sngi ka ïa, i la kha bloit. Haba i la kha, u la wan u khun ba ïeit da ka dur shynrang, lymphuid ryngkat u sai sopet bad ka synrum. Shi nyngkong u sopet u la bud ha ka ri ba im, ha ka met ka jong i. Shi lyngkot la bud ha ka synrum, ban bud ha la ka jong ka bynta. U la biang la ka ïaid la ka kai, ïa ka long khyllung ha ka long khynnah, ha ka long samla. U la ïaid ha ka ri ba ïeit, ha ka ri ka dud, ha ka ri ka ngap, ha ka ri u soh, ha ka ri u pai, ha ka ri ki syntiew, ha ka ri ki skud, sawdong ka mei Ramaw. U la long u ñibah, u la long u ñisan ha la ka lei kur lei jait jong i mei Hynñiewta. U la biang ka por ka samoi, u la biang ka kyrpeng, u la biang ka bor, bad u la wad, u la thud ïa kaba ïeit, kaba thiang, ka nongri, ka nongduk, ka nongpeit, ka nongsyrpur. U la lap, u la shem ha la ka lei kur lei jait, ha i kur i jait khongshei, ka lei long kur khongshei, ka la lum, ka la lang, kum uta u longkha ba un wan ban pynjanai ïa ka longïing. U la biang ha ka longkha bad u la bud ha ka longpa, u la ïoh la i jong ki khun, la ki jong ki kti kiba ïeit. Te kumta, katba ki sngi ki por ki ïaid, u la trei ki kam, u la ïaid sawdong kumba la ïathuh. Te kumta u Kynrad ba ïeit, u mih mynstep, u jali ja um, u seng soh seng syntiew ïa la i kurim ba ïeit, ïa la ki khun ba ïeit, bad ki khun ki da kitbok ïa la i pa ba ïeit, kat shaba leit, kat shaba kai. Ha kaba wan ka sngi ka ïa, haba la wan ka por ka samoi, kaba ngim lah ban mutdur da ka mor ka bor jong u briew, haba u leit ha ki kam ban shakri na la ka jong ka shnong, na la ka jong ka hima, na la ka jong ka muluk, na la ka jong ka jaka, na la ka jong ka ri, ka jaitbynriew ba ïeit. Haba u leit hangta, haba u leit hangta, ka khih ka win, ka lymwir ka lymtham ka poi ïa u ban poi sha ka mynsaw ka mynsiem, ka ban poi sha u sha ka det sha ka mong, ka ban poi sha u haduh ba u Kynrad ba ïeit kut ki lad kynti haduh ba un da ïap noh. Haba u la ïap ngi la tmang, ngi la kynjah bad ngi la pang nud baroh Kynrad. Tang ko Blei ba ïeit, lada ka shah ka hukum, ngin ym pyllait ïa i pa ba ïeit, ngin ym pyllait ïa la u pasa ba ïeit, ïa u kur ba ïeit, ïa u khun ba ïeit, u leit shawei pat. Ka hukum ka ong. Ki blei ba thaw ba buh ki ong. Ko khun bynriew ba im ba ïar ba lam, nga la buh ïa phi. Kynthei shynrang, to shong to sah ha snieh ha sla jong ka mei Ramew, ha ka ïing u Hynñiewskum u Hynñiewtrep. Haba la kut la sei hukum, haba la jah la ka mynsiem, la khap ki khmat, la tyrkhong ki umbam, phi la ïoh ha ka nam ba ïap. To wan phai suk, to wan phai suk sha ka ïing jong nga ki blei. To shong jahthait ha ka ïing ki khyndai skum, ki khyndai phlep, kaba la buh, kaba la pynjanai da ki blei ba ïeit. Te kumta Kynrad, lorshai ba ïeit, pa ba ïeit, pisa ba ïeit, kynum ba ïeit, khun ba ïeit, para ba ïeit, pisa ba ïeit, shuwa ba phin mih na kane ka tnum ka tyndai, ka ïing shong ka ïing sah, ka ïing sum ka ïing sleh, ka ïing shong jahthait jong phi ha Ramew, shuwa ba phin leit sha ïing ki blei, wat nym sahnud, wat nym buhnud, wat nym wit, wat nym ai ba ki jingpynwit ïa phi ba kin teh kin khum, ki jingpynsaja ïa phi kin duh kin dam. Ka umsiar ka umrupa, sha krem sha kroh, sha thliew sha sar, ba kan nym shong ka raibi ka raitan, ba kan nym shong ka put ka por, ba kan nym sah ka tyrut ka smer ha khmat jong kane ka mei ka Ramew. To rah to rong, sha thliew sha sar, sha krem sha kroh, um khuid um suba. Nga shim kein Kynrad halor kane ka jutang Kynrad Blei ba ïeit. Une kein Kynrad u synñiam u lynnai Kynrad uba mih uba sei nangthie na them na lhuh, nangthie na ranab na shariang, nangthie Kynrad na syntai na syngkon. Peit kein Kynrad, sngap kein Kynrad, halor kane ka lei ïing, halor kane ka lei tnum, halor jong ka lei kur ka lei jait, halor jong kane ka lei shnong, halor jong kane ka lei muluk ka lei jaka. Ai ba kan ym man jia shuh naduh mynta kane ka sngi. Kum kata ka tyrut ka smer, kum kata ka tyrut ka kynsha kan leit ban shong ban sah shaba sep ka sngi, shaba sep u bnai. Shim ma phi Kynrad u ñiam ñiad u ñiam sar ban leit ryngkat bad ka met ka rñieng ka jong u sha khmat ka jaka kaba la pynkyntang halor jong katei ka Syiem Ding. Katba dang thang ïa ka met ïap jong une u samla, ka kynhun ki seng longkmie na Sohra ki la phah soi kot ïa ki paidbah khamtam ki longkmie ne ka signature campaign ban pynrem ïa ka jingshah pynïap dusmon jong u Bah Lurshai Hynñiewta. Ha kane ka jingleh burom khatduh ïa ka met ïap jong u Lurshai Hynñiewta, ki la don bun ki riewpawkhmat kiba la wan ban sngewlem ba kynthup naduh ki MLA, ki MDC bad kiwei pat ki nongïalam ba kham pawkhmat jong kane ka jylla. Ha kane ka sngi baroh ki dukan ha Sohra ki la khang khyrdep lut baroh kum ka dak ban pyni ïa ka jingsngewsih halor ka jingduh noh jong ki ïa uwei na ki para shnong para thaw.